Sachisian ngai ngo you play ya ke jeng penyo jeng utrai ya ke nigu pon re bakordon ke bangadon ban pensngau shepi ya ke ktian ke jeng play tinga priang ye fi barok ki parlo ki long kmi ki long pa ki samla shagan ke ktian ke jeng play hangno ba pidon be pipet be pisngap de ke ktian ke jeng utrai nget kan long ke jeng kerku ke bakraw ya fi ba de ke yeng ke sem ke jeng pi ke kubor ke bangakwa ban ai hang ni kalong kum ke wei ke benta bangan pensyai ya babun ba ki bri ke baju keli bat ki ju kwa ban tiep ya ke ne ke jeng shisha ne ke ktian ke jeng uplay bat nganget hai ke ne ke por ke ne ke ktian choble ke bangan kran ngan pensyai ne ke ne ke cheka kan long ke jeng kerku ke bakraw yufi bat piro pilang ke jeng kerku shake away kata kalong kumnu bangin ai syakakam jeng uplay lani kumnungin ai ke wei ke ba shipo kumnungin ai ke wei ne ke ba shipo shautrai le shikakam ke jangu play kani ke ke jingkeli ke ba bon ba ke brio ke ba jukeli bar ka don ke jingya nia ke jingya dibet ke ba kraw ba shapang ke nika wei ne ke ba shipo don ki ba ong ka wei ni ke besipo ngim don kam ban ai ka wei ni ke besipo don pada ki ang bagat don kam mangin ai ka wei ni ke besipo ga kwa ban pen i fi ha ge ni ko por ban ta ga dom pen rem you know ga pen ksan you know ga kwa ban kran be ye ga jing si sha ne ga ktien ge jung utrai namar don gi ba pen yeng ye ka wei ni ke besipo ka dei tang ka wu ka dei tang ka jing ai jong ka old testament la ni ka ba jule tang ka old testament Reka New Testament kimle. Don bon ki ki baju ya nia bha shapangkan ni ka wei ni ka besipo. Ringa kwa bangan pen EUV hai ni ka pon bangan pen shai fi de ka ktian ka jung utrai. Nga kwa ba pin sha skor ya ka hadu bandakut kanang ba pin tiep ya ki benta ka ba ka ktian jung utrai ka keren. Ngin na ye keren ye kata ke Old Testament ke New Testament ye keren ye ke ktian jongu blay habang ye keren ye ke ktian jongu kala daylut hi Old Testament ro ke day ke New Testament ro ke day ke juk ke ktian ke jongu blay bala persat besim dau blay ke wei pa wei ke ktian ke badon ha ke ktian jongu ke long ke ba im ta ke dau gilet ban ye keren ye ke benta ban ai ke wei na ke ba shipo Kawai ni ka besipo, kadai ka jong ublay, kadai ka jong nu, kawai ni ka besipo, kadai ka jong ublay. Tagadong giron kambangin ay siya ublay. La kadai ka hukum ni kadai ka jing ay ero, ngidai ban ay siya ublay. Wadap ang makatu kawai ni sipo kadai ka hukum. Gadong yu pila da kadai ka hukum ro ngidan kam bangin ai shika kam jong ublay bangin ai sha ublay la kadai ka jing ai ero ngidi ban walam shaka yeng ka jong ublay namar ka jing ai kadai ka bala hukum da ublay ban ai bat bau jisu ro uang ngidi ka ktien pedepet da ka gospel ka jong u Lukas ka lanong ka bat riu ka khot ka balai pu pra ka ong ngidi ka ktien to ai ti en sa ai happy ru ia ka jingtau ka babha bala tenyan bat bala kiri bat bala sleide kintep ha ka pla jangpi na ka ju ka jingtau da ka bapila teu entau pat happy to ai ti en sa ai ka bible ko ang gumta to ai ti en sa ai kamut lada pi ai plironai ka ktian ka jong utrai ki don ki ne ki artali ki ong ka promise bat ka condition ki kular bat ki jingle jenga jengpi toan hajan jenga tingan wan sejan jengpi to map yu bale sniu ti to map yu tau bale sniu yu pi ngaro ngan map yu pi to play nga khamat ki bru ngaro ngan play pi ha khamat ukpa bat ki angel ong u jisu Bato ai tingarungan ai Sibun PUE ye kene ke rukom ke jinglong jungli da pinle uble unle Dine kene ke dau shapang ke jing ai pidi ban sngu thu kum no ba pin ai Ka wei ne ke besipo ka dei ke jung uble
cầm đây cái trong phi su thụ cũng nuôi ông cái bên này bị ship hồ cái đó nghe phi bạn biết ý khăn điệt cái bên này cái bị ship hồ cái lòng phi đón shispa tiếng ca ship hồ tiếng ca cái đây cái trong ubli phi lệ bla mình ta phi em đor shispa tiếng ca cái trong phi cái bà đây bạn thiết bạn băm bạn pen đón cam cái trong đón cam trong phi cái đây khăn đáy phu tiếng ca ta cái đó cái tu cái way na cái bác ship hồ cái đây cái trong utrai cầm đây cái trong phi ta cái đó phi đi bạn sung thu thì cái bông cái tu cái way này cái bác ship hồ phi đi bạn ai sau utrai thì cái way cái chính cái ly cái yang hàng ni cái long hạt to kum nu ngin ai sau utrai namar don ki ba keli bang kum nu ngin ai sau utrai kum nu ngin ya kendu ya utrai cái Bible có ông walam siya cái yang jinkin show nghe phi sung thu vậy cái này bắt ngan ông như phi cái tu cái way này cái bị ship hồ cái ba phi ngọ na cái blagas ni jeng phi na cái kamai cái ji jeng phi na cái tulop cái ba phi yo don cái ba yo cái way này cái bị ship hồ teng teng shi sngi phi yo phi lek bala shi sngi phi yo ai cái bên này bị phô teng teng shitayo pin tayo pisa ai cái bên này bị phô hadin shitayo gitu cái bây giờ shisen shibanai ai hadalakut cái shisen shibanai ai ada pilaking katnu ke badai hok pio san pho hajar de san hajar ai no sutrai mereka de ke jengutrai pio shipo hajar de shi hajar ke de ke jengutrai pio san hajar de san spa ai no sutrai pio san spa de san pho ai no sutrai pio san phu tingka de san tingka ai no show try kata ka dei ka we ni ka shipo na mar ba ka dei ka jangu play bat ka rukom pat di ban ang ye ka we ni ka shipo pedi ba skutu na mar don e ki bri ki bala IT star hi ka we ni ka shipo tin ri ki klem yo jingkar khu hai ka GM ka jongki ka daw ka lom na mar phim nang ban ai teng teng la da phim nang ban ai pila bet Simon tin rei pi klem yo lum na marbalei pin da pet pi ai bakla pi ai bomdei pim da sutu ye karukom ai ka we ne ka shipo pila bet yo samai ti pi klem yo lum ka daw na marbalei pi bet ha ka jaka ka bom si so pinam yo lum bet ha ka jaka ka ba si so pin yo i kan wan reflect hafi ki so jingker ko lada pi bet yo samai jeng pi haga jaka mau haga jaka kendo ka bom sei so pi up la nu ro ban mi so no mi so hi nyamar bali pi bet bakla ri bet yo do samai jeng pi haga jaka ka badai ban bet ban pen yo i en mi ki so karhai shisha don bon ki bala smutu lani ki bala IT star ye ka we ni ka shipo tin rei pa dei bon ki ong pastor ngela IT star ye ka we ni ka shipo tin rei nga klem yo i jingker khu i eram haka jingem jangala ni haka yinga janga ni shulong hi kum ju ngong barabor namar ba pibet bom de ti pimyo ot taga daw bet haga jaka ka badai bak nga ong yufi kum kan nu kar lukom ba pi ai don ting teng haba ki briu ki ang shika kam jonglei ki long bet haga do ka dur jang ka ka riu kan thei bat ki ti ki bri ki bodon haga de ka por ka ba ka ti ka du ka tu ka briu ka no ye ga de ka damli ting teng haga bangi ai shika kam jonglei ka we ne ka bisipo ni ai da ka bangi snow la ni snow sarong ni snow ka bangi yo kambon ni ai kambon la da pi don ye ga da ka don watวันน้ำขมิ้นตีแบบพิญญาจึงกระคูนมาร์กันจึงไอชาวเบลย์คำนี้กันจึงไอบนและเด็กขันเดียดกันช่องหากระโดดนวดกับบ่าติกนากระโดดนวดกับบ่าจินซูร์กระโดดนวดกับบ่าเบจกับบ่าฮอกหากมัดกับจมูกตรายอุปอลวังชัยนะครับกอเรียนกับบ่าอาร์กับชิคิกอเรียนกับบ่าอาร์กันน้องกับบ่าขันได้กันได้คอร์ดกับบ่าNyo ngakwa abangan puli gini ke ketian ke jung turai nget kan yarap sibon yang ke ongkom ni uwei po uwei na pi kat ma utmu halaka donot kumta on ai om na ka ba snusi lani na ka ba pen
bor namar uble u i ya uba ai da ka bak men ken haba ai shaka kam ga jang uble ai da ka jing kemen wat nam ai da ga besngu benut artat ani manyo san po hajar ai no show blay san hajar kata ga donut baman ai bo ni la bon balap phi kan ni lem nom tu to ai là ka ai le da phi don ni kata ka jai donut kana mentoy ka bible ko ang ai da ka comment ong gum ni ke jong ngas ngo ye me ablay ba mela kerku yang nga yo kani ka pisa kat kani ban ka sngu bang bangan ai shakakam ga jong me ai da ka donut paro le ko mele ka de ka kong ke ban no ka de ka damli ka de ka pisa jaka kan no na do ka donut paro khoi Karang ipi tadi sien, ban ai sih kakam jebeli kam keren, tapi ai kendiat pi ai bun, ka keren pi ai kumnu, pi ai daga donut ka bakmen ka donut ka jingit, ya utrai le ni ka kam ka jemu beli le ni pi ai namar bakadei hok ban ai, shu ai la ka ai syatu. Le pi don ni ka daga dut ber shu ai la shu ai, syatu bakadei hok ban ai, shu ai la ka ai. Pi da klem sku tu, pi klem iet ya ka kam jo trai, pi klem da sku ngo yo trai. Pi nam yo amat jingger ku. Ngong ye pi la da pi julong kum ta. Ngong pi kala ka bemot dang no da ka wei pat ka jinglong. Kum ong upol hang ni gidi nong korin ai da ka donut ka ba kemen na ba u blay u priang sku ba ba du sku kemen ye kita ki ba ai da ka jing kemen. Kani gidi ka rukom bangin ai shaka kam ke jemu play. Wat nom ong ba utai ai kendiat utai ai bun. Ka Bible le ka hikayang heba ai. Haba ka ketika mon ka ai ka ketika diang kanom don jing tip ro ya. Tika bomot nginam kwa tip. Ka badai hok man ai shobli ka ai da ka jing kemen da ka donut bro snuhun haba pi ai shaka kam ke jemu trai. Wat nom snu babe wat nom le ye thu brio. Ba ong ngala ai kata om non meaning irem. Ting teng don pikwa ban ai shibun ban pikwa ban pen pau kerteng kam don jingmut irem haba pi ai shaka kam jong utrai ai de ga donut ka ba kemen ka wei ne ga bisipo ka de ga jong utrai bat ka ba de hok ba pin ai tongan kwa ban pni fi hai ga ne ga por hanu pat pin ai Hanu pat pin ai ya kata ka wei na ga ba shipo ga jongpi haka ba pio ya ka haba pi bla pisni pio pisa tingka beliau kerku yufi hanu pat pin ai ga ka wei na ga ba shipo namara bangala ong ni naduk mene bet haga jaka ka ba day pin yo i ga jengkerku haga jengem ga jongpi Kaban ningkong kabo pidai ban ai kalong ka Bible kong walam haka yeng jeng kensyo kamut haka yeng ga jeng turai ai ka weni ka besipo pidon ka balang ga jeng pi ka ministry ga jeng pi ka ba ya lap yo Jesu ka ba hikaya ki brio ka ba ai isen e kata ka balang ga jeng pi ka ba pidon ka ba ya lap Takiti deka yalam iga ktien jongli ka penlong Simon ki program ban yalam iga ktien ge jongli ai hangta lada kam yalap lada kam le subu stok diga pisa jepi kam don jingmut ro yan kerani pi diga besar subu pi menta pio katu ko we diga besipo pila ai pila lek tre lek kta pila duai ong trai nga ai ngo ba me ai gani ka pisa bat gani ka pisangan ai shika kam chme bakan ya lap bakan job ben sim tin ri gani ka pisa anda pila ai ka thia ka klem tre gani ka pisa ti kum no pin yo jingkerku haba kumta bet yo sembai hai ga jaka ka badai pen yo i jingkerku hai ga jingem ga jongpi Walam sekaying kensyo ong gaktin jo trai nega kitab jong Malaki kala nong gabalai pinapuli hento ka jeng ngobang ni gaktin ga jong trai haba ka Bible ka hikayang iban walam ye ka wai ni ga basipo sekaying jeng kensyo bakan long ka jeng bam ye ka yeng jong trai tangan puli fi ni gaktin ga jong trai kan yerap sibon fi
Malaki ka nong ka balay ka de khot ka ba ngan puli ni ka khot ka ba pra ter ye sha ban nga mo kan nget kan ka jeng ka khu ye fi ba nga kwa ba ma phiro pin puli ni ka tien kan yarap sibon ka ba ong kum ni ubriu un lute ya ublei ne em pen ban pila lute ya nga henrei pi ong ha ka ba kum nu ngila lute ya me ha ki ba shipo bat ki jing ai ngo ken Pi long bala tiêm daka jing tiêm ken naba pila luti yanga ma pi ken kadi ka jaj ben riu baro walam ye ka ba ya ka ba shipo baro shaka yeng jing kan show knang bakan long ka jing bam haka yeng janga bato tenju yanga ti hakani ong utrai ki pat langan pli ni em ye gi jingkang jang ka beneng hapi bangan theno buk hapi ye ka jingkur khu kat ban om nyam jakashu bat ngan sneng yong yang bamdu na ka benta jang pi ti an om yok pen sniu yo so ka kendo jang pi lam ni uding wan jang pi haka lingka on om hap yela uso habom pat biang ka ayom ong utrai ki pa bat ki jaj ben riu baro kin khot yefi ki besuk naba pin long kari ka basngobha ong utrai ki pa kini ka ktien ka jong utrai ba ka bai ba ka hikai ngi bangin ai ka we ni ka bisipo walam sya ka ying jingken show kumut walam sya ka ying ka jong ublay ya ka we ni ka bisipo ka jongpi ya ka jing ai ngo ka jongpi kan mau mala na ka kitab Deuteronomy ling wang kum nu haba mewan sya ka ying jumling ngamdi banwan pau teli sudah amdi banwan jing seng wan teli walam de ki jing ai ngo kata ka de ka hukum hang ni pada upan ye ke wei nega besipo bangi de ban ai tisai ke wei nega besipo ke badai ke jang utrai lada pisiam bat pibam ye ke wei nega besipo ublenam syam sngu bhai fi hang ni wang kumno pila lute pila tu yenga ong ublei kumno pila lute pila tu hang ni upan syai ong pila lute pila tu ken ye ke wei nega besipo ma de ke jing ai ngo haba pibam ye ka we ni ka bisipo ka bat pila lute bat pila tu ye ka jamu pelai ti persyang mapi persyang ken ye ka e ka ba pila sim barok sikatan pila yok barok sikata pila lute ye ka jamu pelai pila bam ye ka jamu pelai pila saram sibun lada piken Yole se haduk mata pim juai ke wini ke bisipo persangken kat nu pila saram pila syaram pila bam ye ke wini ke bisipo pibela sibun ti ripi klem yo lum pio sibun ke pisang rika serwan mar balai pila bam ye ke jong ublei pim nang ban ai se ke kam ke jong utrai pim nang ban smungu yo utrai pila bang mapi ke badai ke jong ublei pila lute ong utrai namar balik pila shim ye ke de we de ke bisi jing si sha ka de ke jong ublei kam de ke jong pi pio si po hajar chi hajar tingka kam de ke jong pi ka de ke jong ublei ta ka dau ai lut ai tamro ye ke we de ke bisi po kawan ke jing ai e mo ting ting gi bri gi shim ka bu nga kwa man kran ni gini ki ong non kam shu ban ai ke we de ke bisi po shu ai ken ai kelut Anong ngayon vi? Kani ka ketien ka mapalat. Ki ong ai kelut show blay. Tinri wat ni ka wei ni ka besipuro kim lat ai kelut kumno. Pio sipu hajar pi ong ai kelut pi ai jeng ai ngu sanspa tingka. Haga singi sonde pi ong ai kelut ka dei kelut kata kam dei kata ka dei ka pila tu sanspa tingka pila bang ya ka jong blay pin ai kelut kumno. Pini bersungut dan teng-teng beri ke bisim ke buang makanya gaya jangai ngisu ai kelut si ke kam jong ble ai kelut ke bamut tam ya ke we ni ke bisipo sipo hajar si hajar ke di ke jong utrai ai kelut ai no kasan spaan hajar ke temut kata ke di kelut tiri piong ai kelut tang ya ke badai hak ke jong ubli ro pimpat ai pimpat Keempat lai tipi ong ai kelut kalong ke babakala.
có cái khuôn rồi thì vẫn sung thu vậy cái này nằm ăn ngay chui gió sung buồn cái bữa cái chui cái gong ai cứ lụt ông đây mà ai cái này chui ai cứ lụt cái lom cái bả mang ngắt ông gió bả can pending như phi phim lá siêu siêu lại sai ai nọ sẽ cái cam cái chung beli mà cái chừng ai chung phi sẽ cái cam cho beli cái cam cho beli cái yard state can yard state ban crown ban job men sia but hang ni ukular uang ladapin walang ya ka wei de ga shipo shaka ying jang uble uang ngan sneng yau nyang bamdu ngan kerkui kitiar ya ka belakas ni ga jang phi uang usto ha ka lingkha je phi unom haple no e wei usto biskot ha ka kper jang phi unom haple no e klem pat de ka porket Weu sentiu unom haple no e klem pade kapor so kapor ban I kata ke de jing kren ke jong utrai bat ke we ke ktien ke bangi subang palat bo ong hang ni bat baki breu kin khat ye pi ke besuk namar balai ba pinang ban ai se ka kam ke jong utrai doni we kong I bong pastor na do ke bangi yo snoi ke jing kai ke ktien ke jong utrai sepang ke jing ai ngam ju ai mano ngasu saram ngasu sarwang ngasu lut put sarwa ke jingim trinado ke tu ke bangayo sngo pi kai sepang ke we ne ke sipo ban ai se ka kam ke jongble walam se ke yeng ke jongle gas dang bat ai de ke do nut ke jing sngo yo trai phi tiếp ngam mat ke jing khia ke mat ka yeng ke sam ke chu suk ke chu dap ke chu shlei de ke jing ker khu jong trai kat bangile ke chu man pha ka jing lut put ke la le no ngong ye phi ngong I dai kong ngong namar ba pilale ya ka badai mar bo jisun mar ba ka bible ko ang mangan sneng yung nyang bamdo tiga bomot ba pilawalam ko we ne ka sipo show blay ba bo blay ula sneng menta ya utu unyang bamdo to nganom ne slem hang ni nang ta ka bahar bang ai hang nongin ai shaki breu jong blay ai shaki shakri ki jong blay ko we ne ka sipo pila ban ai shakau shaki breu ki jang ublay hano baka mensiam jang pi ka kwa ban kershan ban ai ya ka we ne ga besipo japi ai shauta ubreu jang ublay ubaya lap ya ka gospel unu ubreu jang ublay hakano ga jaka ga pipidon ai hanta nan pedi fi ne ga ktien ga jung turai na ka kitab Genesis ka lanong ga khat sao di khot ka ba arpo ha ga go por ka ba u Abraham u ai ka we ne ga ba shipo shang u breu jung blay u Melchizedek u ai ya ga ne ka we ne ga ba shipo u yo na ka jing lute bat u Abraham u mat jing kerku la ong yo u kpa jo ga jat ban riu jing kerku kala tut ba kala hir haka singkang ga jong Abraham namar ba unang ban ai shiki breu ga jong play ai shiki breu jong lay ka we ne ga besipo ga jong pi nang da ga balai shanu la ni hanu pin ai ka we ne ga besipo la ni ka pisa ga jong pi ai shiki para banget ki ba don kam ai seki para banget ki badon kam pinapet nega ktien ga jong utrai naka ar ka siti siki korean kala nong ga ba pra ga de khot ga ba we ha de ga ba khandai pinlap ye kani bakini ki para banget ki ya ai sbai para banget hi ai seki para banget ki badon kam om đi YouTube bom don kam gum tu babit babiang pi ai kam don jengmut ayo ba don kam parlok jeng pilenu para benge jepi udan naik ke jeng duk ke jeng kerdu udan naik ke jeng pang ha ka kim khai jaga jengem ban wat dawai rom dan ban bam mandi rom dan ban thit khau rom dan hakum kata ke por pidon ke we ne bisipo ai no shouta pin long bless kanong ifi ông đi ban lịch ai yêu tu ba pimon ma piu tai tu ba pimon ma pi nai li ai gitu aya uta upara banget uparlak uba don kam kerki ya ka jeram hangnu
Pia kenduk hayu hat pi itu no pem itu ro ai. Haba pia ni ke jeng mai ga mensim jadi kan keren kan yetu ipi uni udon kam. Ai ki para banget. Dei ba pio iu tai para banget uyeng lain hang tu ban sim dawai lang bat pi. I doktor ya i jor i pang i duk i rai tot bhayeki. Pi ba bit ba biang ba don tu song lang tu pe i tai ba dia la isin ha. Pin le kum no kum ga du por. La ka purte. Nan ong i phi ha kum ga du por. Kan mau ai. Ha ba pi le i ya i tai. Ple le i phi. Ke ba sao ba ga ba khat du ke bang ga kwa ban pdi phi. Hanong inai. Ai shiki kun swet ki kun rangli ki kop shiliang ki sam shiliang. Ki baduk ki batangan haba pi ai shaki kan long ke jingker ku ka ba krau yifi apostol jacob ukuran ne ke shiti ke jugu ke lanong ke baningkong ni khot ke ba ar puni angka jing long riu blai ke ba khut ke ba snor khaman jongli ka de ka ni ka ta ka long ban lit khmi ki kun swat ki khorang li ke kop shiliang ki sam shiliang ki ba pang ki ba shutam ai shaki ya kapisa ga jengpi ai shaki dei ban bu ban stock ta ka dang malong ya phi na du mani teng pi ai ti phila ai shibon hi phila walam hi ya ka da ka wi ga ba shipo ri pi klam yo jingker kun mar bali pi ai dei la da pi ai yu ne baduk badon kam yu ni u kun spat korang li la da pi ai ya i ka la long jingker kun na du manu ta ka dang pi ai de pisa bi tu tiak thai teng ga don habang Teng ga don haying, teng ga don hai treasurer, teng ga don phai nam kum da ter, nong yi phi. Ke pisa kam dei bandon hanono ka di ban trekam. Bada ba ka trekam pen yo jingker ku ma phi ki bai. Hap banang makar ko ma ai, pe hanongi di ban ai. Pe hanongi di ban ai. Lada pinang ban ai pen yo i ka don ke jingker ku yo don kitu gi para marjan jongpi ki kun swer khorali gi bapang stam gi baduk gi batngan yo si baro chi kata pi klem yo i yeki pisu yo thu khana yeki le da manta ai no shaki blain kar khu yi pi bon sha lai phu sha Sang pusha, riu pusha, shispasha. Ngan ong yi fi de ga jingai ga jemu jesu chorus. Spa sha pinyo jengger ku nau play. Plain ger ku yi ga jeng sha skor jeng pi ga de ga ktien ga jemu play. Hang no pi don. Stang no ban ai ka wei de ga bishipo, ba de ga jing ai ngu. La da pila yo bon ai tamro yi ga wen de ga bishipo, pin long jengger ku. Wanam ai tang gwen bispo ai palat ai tam ai khambon pinang yo jekku shibon namar balai uba ai khniat un yo khniat bai shibon yo shibon gomba pibet gomta pin yo ya kita ki jingken syo ki bala bu na bada jengpi ki bala kerya la kerya bala tenyan ba ente bat en sapan pai pi to ai te en sa ai pat de phi ya ka ju ka ching tho bit tho en tho pat de phi ong Jesus Christ ma Lucas long ban riu de khot live pra play kar khu phi ye se she pat na ko video amen